Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kikat to kat ni telik long ying na kathan rimulyang ki bakin thop be kashnong yo nong ma bagakti thau yar kilangat ha gading sha thok halo ka jingring boarding thamai ha ki break bla kinno be kiding nong tre jangatna boarding hanong stan yakni lalap daki khot jong Federation of Khasi Giant Yar garu people rimulyang circle hadin gaji kendo yo executive engineer jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited nong stan badle yakran halo ki bon ki mat halo ka kam boarding bikin thop ru yakajing ki klumar ka bai thang boarding ha ka than rimulyang ka bla kot ru daki phawajar kat hadu baklakta shisha yakilong yeng ha ka ni ka than Upresent gaseng ba serbilin lingdo habai karan bikilar pathai khubor ulo ong ba kaseng kala pentep bo executive engineer la kular ban shim kya yakimat bala pinsko da kaseng bat ban shim kamru ikinong tre ki le thok lo ka baile connection ba kaseng ka maha meki bri ki bala shim pisa ni pat ba ban kular pinle connection claim the pentep sha ko office biki de ban pin phai no ek pisa ba kila shim hedelam kumta kaseng an shim de ki pat ki senjam le thurmur jong ne office ya ka komishna bilai Agaba kidon ki longing ki badok ki basok mereka belaj jomti haga sibnai ka poi kidon tenten ki poi lagi 2000 tinggal ekran ya kena ka kam akhamat jom executive engineer bat naglen u la kubur badane ka kam kade namar ka jing listing jom ki netar radar ulo kularu ban simkia ban tenden ki kam Nana sekhmat ba kanam donshu ka jingle thurmur ya perkom snabilai nta ka point ka bahar ka bangilai bani krem ka de ha jing sha na tho jom ki longyeng ha ka ba de bat ka jing connect lai kana ka de ka jing sha na tho jom ki kato ka de ki longyeng ha ka thain da ki view jom ka office jom ka de ka office MEPDCL akaba ki wan ha ki shum thau atau bagi ong ba kin penle ya ka connection mak kilom kita bisa na kita kilom yen reden bagi ni kilom yen kila sio ya bisa iklam sya ken ha ka office tung kila itu tung kinong kunong kamla bil lat jong kilo kam sempoi bab ha ka ka jin wan wat no ya ka ya ki to ki nong yen na kajing kona ke gini gelak kini yeng ki basya le thok na kila sa khetlang makiro to nagaleng tungi ngila penpawe ni sokia ka bajur yang ne kamat mada ka da ki brio jong ka office kile thok ka de ne ka kam ka ba regisha kam de ban jia kata ka de ka bangila ekren ban nagaleng jong uru kular ba unsa penbet ne kam unsa khot ekren ya kita ki staff ki jugu ki berdai ban lek kana kam manta ka point ka babot ha ka bangilayo ban ekran ka dai ka jing don kam ban per fencing no ki transformer ki badan ha ka thain kam tham ha ti thau yar para ka tom hor kum dom jaran ka mo thokra pat ki wi snom tina ka lendung ka office ka kular ba tim sa persang ban pendiang ni jing don kam bat khaba khadu e ngilai ekran ha ka bidai bat ka jing penyo light yang kisnong di bawah padon light ada tiga tanya jungi kisnong lampi ke modern senam umpar umpiak kisnong berset berkiwe-kiwe tapi sultanat ba nagalem jong executive engineer ula pentip ba kini kisnong kita don ada les bikin sayo ya kajing penyo light kita kisnong tapi sultanat halo kene bagi penting kerman makin si senam banwan yo ban trekam ban yo light no ade gi snong gi bangi la judawan ko por se ko hadin bagi la yo bani tren na kali ni su thu ba idon ki staff na ko office gi la thok ge ne ka jingle connection ki ba ship bisaro na ki ngim ban le thok ye ko ko le connection line hadin bagi la tren gi su thu ba kine gi su le thok ba wat office kam tep te na ka sengi dawa makine ki bala ship bisa lagi tinggi loyen kide ban ban final ini bisa kumta nagaleng ini la ban perkhada gue nagaleng ini kasen